Ka Pynbha Association Group ryngkat ka jingïatreilang bad ka Self Help Group VO Mawngap Mawkharshiing, hynne ka sngi ka la ïoh ban pynkhuid ïa ka stand Mawngap bad ïa ka dong Mawkharshiing hi baroh kawei. Kum shi bynta ban wanrah ïa ka khuid ka suba hapoh ka shnong ka thaw, la ïoh ruh ïa ka jingpynsngewthuh paidbah na u rangbah shnong ka Mawngap Mawkharshiing, ka jingkren lyngkot na u Lyngdoh ka Hima Mawphlang Bah Alan Lyngdoh, bad kumjuh ruh na ka jingkren na u President ka seng PAG Bah Pynbhamki Rymbai, bad na ki seng longkmie napoh ka Self Help Group. Ha kane ka jingpynkhuid ïa kane ka shnong la ïoh ruh ka jingpynkup burom ïa ki riew tymmen kiba la 80 snem ka rta, ha kaba jingïadon ryngkat bad ki nongïalam jong ka block kiba la wan ban synran lang ha katei ka sngi. Ym pat song plastik. Ban khar ïa kita ki sla doh hangne poh stand ka dei kaba shyrkhei bha. Ynda la don sa u nongsar uba ngi la thung lane ki resort jong ngi ha ka imlang sahlang, haba phi ïa mih kumne nga sngew shibun ngi ïoh mynsiem lang kumjuh. Te tang dei tai kyntien nga kitbok sa shisien, Blei tai Kynrad un kyrkhu ïa phi baroh bad ïa ngi. To ai khublei ïa i mang ba pynïaid ïa kane ka jingïalang, nangta ïa i rangbah shnong ka Mawkharshiing, ïa i myntri ba ïeit jong ngi bad i Lyngdoh khamtam, i ba la don ryngkat ha kane ka step jong kane ka sngi, bad kumjuh ruh ïa ki nongkitkam jong ka Self Help Group kaba dei jong ka VO Mawkharshiing. Nga ai khublei na ka bynta jong phi ïa kaba ngi la ïasnoh kti lang na ka bynta ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba hangne hapoh ka shnong ka jong ngi. Te ban kumba ngi, i chairman i la ong ban ngin mad phang ïa ka kam. Ka kam ka long kaba bun, hynrei ban mad phang lut ngin ym lah. Te dei namar kata na ka liang jong ngi kum ka kynhun ngi trei ïa kaei kaba ngi don ban leh na ka bynta ka bha ka miat bad ka shong suk shong shngaiñ jong u paidbah ha kane ka shnong bad ka hima hi baroh kawei. Te kumta na ka liang ka jong ngi kum ka kynhun kaba trei mon sngewbha hapoh jong ka Hima Mawphlang, ngi ai ka jingkitbok ïa phi uwei pa uwei ki nongshong shnong jong kane ka Mawngap area hi baroh kawei, bad kumjuh ruh ïa kine ki markhap shnong, ba da ka jingsumar ka jong U Blei Trai Kynrad ïa kaba ngin lah ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba hapoh ka shnong ka thaw, khamtam eh ba ngin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah krat. Namar ka jingkhuid hi barabor ka ïajan bad ka jinglong riewblei. Te tang kine ki kyntien. Khublei shibun. Khublei shibun na ka bynta i President jong ka PAG ba la mad phang khyndiat ha ka dei bad ki mat treikam jong ka kynhun trei mon sngewbha ka Pynbha Association Group. Khublei shibun na ka bynta jong phi ki Self Help Group. Khublei shibun na ka bynta jong phi ki paidbah kiba don hapoh jong kane ka stand. Khublei shibun ruh na ka bynta ki driver auto, local taxi kiba la ïadon ryngkat ha kane ka por. Bad ha kane ka por khlem da pynslem shuh, ngin ïoh ïa kaba ngin sdang noh ïa kane ka jingpynkhuid ïa kane ka stand. Bad khadduh ka jingkhublei ka leit sha i rangbah shnong Mawkharshiing bad kumjuh ruh sha i Lyngdoh bad ryngkat ka jingdon lang jong i Myntri. Ka program ryngkat ha kane ka por ka la wai, ngin ïoh ïa kaba sdang noh ïa kane ka jingpynkhuid ïa kane ka area stand hi baroh kawei. Khublei shibun.